Saint Dominic Higher Secondary School Mawkyndeng haka arpu pratarek jeliu arhajar arpu saw kala rakhi yaka freshest day nak benta ki Khynnah kelas 11. Kinong hikai bekentup ya usa jonatus suciang bat kamis balari pasa rengkat kecinga trelang bat ki Khynnah school kila penlong yaka program ban Pdiang buram iki Khynnah kelas 11 syakani ka shlem ai jingnang jing start. Ki Khynnah jongkani ka school kila pensyit pensngan yakani ka sngi da ki jing shat bat jing ruai. Hakani ka program la pensngu thu bat pensyai syaki Khynnah ya ka jingkong san ban yo jingnang jing start na ki school ki bala shisha ban penpro ya ki jabing bat ban penbaharu ya ka long renyang jongki. After this, we will have the group song from class 12A boys. Kindly be ready.